Dorbin sesi ni pedang supaya pi paro we syakani ka session ka pamenta pani pedang supaya pi store sesi ni ka program ka jongi but kumtu ngidang sudap ya ka we ka lenong but mentang in peteng ya ka lenong ka pasau pulai ka kitab Genesis pi pha syak kot ba ka jong pi ha kitab Genesis ka lenong pasau pulai ka thok kumne ki himmen u Joseph ki wan pat syakari Egypt ringkat bat u Benjamin pinakan mau session meladap kadan gajing ong kajing tha jong tu nong senchar Egypt ba khilik phai ba la kitu ki jingkit kitu ka bam hanrei un piwan biang phin hap on wanyalam yu para khaddu jong ki u Benjamin bat hang ne kal nong sa pulai ka pan i ni dak yong ba ki wan phai syari Egypt bat u Benjamin kamut ngila man bu de wing tien haka kala ka ba ar la ne ka wat ka ba ar ki men ki jong Joseph ki wan phai ban thiet jing bam syari Egypt ringkat ba para khaddu jong ki u Benjamin te ja yu hani khana te ngin ya snap ngin ya puli ngin ya puson tangba haba kudu jong ani kalen nong phin lap ye ka khat ka ba thu ye ngi i gumala ong bu de kwek tin phareng kadan ka ta happy ending namar ka haba kudu jong ani ka nong ha ka khat ka ba lai pho saw kadan ka jing tho pakia bam jalang bo taw nong sin char Egypt pat taw Benjamin upara khaddu jong ki ura yo san sha ka jing bam te shawon poi sha tai ba khaddu mentang ni pha shi pastor ban yalam jing mot yengi na do ka khat ka ban kong ter sama pastor Kublesibun bari dan na kumta ti lamprang jong pi yakani ka session ko pamta ninya poi bet yakani ka nong ka pasap hulai ko mapila ong ti ladangi puli yakani kal nong sap hulai da ka ba perkhat yak ei ka baladon hakal nong ka pasap ar tu ka khana ni kumba kani ka sap hulai ka syong la ka jong kam idon kajing tuj ke ban beteng bet na ketika sapu ar tingi kan mau kum tu sapu ar baka don ketu kaji keren hapdeng jong kini ki henmen ki jong u Joseph baki wan ra ka khubos lo jong kpa kum tu bakat nu baka pendiau yu kpa baka jing tingen du nadu bau u Joseph don shu kumut u Jacob simyo ya kajing tingen bani pen pawi kata hadu ka bakut jong tu ka lenong ka sapu ar tikan ni kalau nong kabasa pulai pada kawan ra kabangi i kumba kini ki hinmen ki jong Joseph i kumba ki kliat dia usimian ubadan siti kapori Egypt naman kalau nong suku ating suku biang ba usimian udan haying bendi hapo Egypt tengnya poi no sakani kabas dang jong ni kal nong kabasa pulai baka jinget hu hani kalau baka ni kanem sniu wat hadin jong kajingi okau jong kini kinmen ki jong Joseph ba ki ra sla ka jong ka yin kam sim lakut kan kanem sniu kadang beteng bat penon kam hang ni ha ka dikat khot ka bani kong ba kadang kamjur ti kad khot ka ba ar ka thu hang ni ba ka jing bam ka blawan ra na Egypt i kumba kalalut bat bau Jacob ula pha biang yaki dak bau betha tu khilet sesisin thit biang khendiat ka jingbam yangi tikini ki kentin ki jong u Jacob hakani ka dkhot ka baar jong kani kalnong sapulai i kumba kam sim don jingya beteng bat ka khana ka balakren hakal nong ka basapuar Nomor daladon kajing beteng hangni kemut u Jacob un jendela perkhat la en pha na em yo Benjamin bat ki khnang ban yo ya ka bang tending i bakani kajing betha kalong thamai ne tadi halo jang ta kadong rim bang la ong menen ka basdang bakani ka khana hakal nong ka sopula i ka bakawan la ka jong i kum bakade na ka wei pede ka thamme thu khana tendrei compare ka long kum no ru rei ni i pede ya ka jing don kam jong kanika jingli wat bam bat baka khana jong ka jingja ka belaja ko mengila puli kal nang safu ar kawan biang hang ni safu la ken ti hang ni ngi i ba ha ka jing kren ka jong u Jacob la ki jong ki khun
Mentah Ruben balik usngap jar. Bat kiwe ki basi para balik usngap jar. Ubami hang ni udei Juda. Kalong kajing mi kajong Juda ni kalong kaba don kam gi mo. Kajing don kam hang ni kalong ki kentien jingkren jong Juda. Ki la long lupa kum kajing pruit dak te. Na kabenta kalawai kaba ingin saya yok puli hadu aka testament kaba thamai. Ya kadong rim kaba Juda yang nadu nang ni. Kalau yang kata kanyarap ingi ladangi perkhat lupa dah kata kajing mut syaka ika bansawan. Hendrai hang ni hi nginyepet kumno kata ka yang nong rim kan. Pastor siapa ni tahu? Hak session kabla dep akala nong basa puar. Andang ipoi kani kabenta kaba keren jepang Simeon bon syakhu mari Egypt. Ngia phaidin ngiwat ya kajing mut jong kani kaktin. Kerteng Simeon nei. Katu kala nong ba ar khandai khat lai fulai. Timenta yuni Juda ro kan biang mula dangi phaidin ngiwat. Ne Mem kani ngin nyepet bekat kom long ka khana kan. Khana okay. Ni nama kajing mi kajong Juda hang ni. Kandon la kajong kador hakani khana. Ar pat de kandon kajing dei syaki bentai ki basyadin hak testament ka thamai. Kajing tu jong kanika lenti jong kadong rim ko Juda wiang. Tadi hipet hang ni kar kom yang kajong Juda hang ni. Ingi kalau pela bah kataru dangi pet nadu ni kedekhat ka balai mo. Kar kom yithu kajong Juda sepang jong kajing jia ka bakilamat hari Egypt. Hadin jong kajing Syam ya Joseph. Ong Juda hang ni ya ka balamaham ulamaham uta ubriu yangi uda ong pin om yo isu ya ka khmat jonga lemda don bat la upara lemda pidon bat la upara ringkat bat phi Juda wanra da ka wei pede kar kom perkhat we hakal nong ka basapu ar ngi opuli ba ki yathu ba la ki habal ni thit ko biang ko mat khap yalam yu para yang ni Juda punan kam nang ni kentin maham ya ka ba maham ula maham tau briwingi pat ke jingbu kentin ke jong Juda ni ke i gamba ka don ka jing khanglat ba endang la ba ni syam bat uni briu ka bomut yu Joseph kan lemda Benjamin don rekat bat ki to ka jingkeli ke bami ni kalong balai ba Juda ulit poi syaka bakum kata ka jing perkhat kan lada de bersyukur ngu ubet ya kan dikajing lek tit kau atau kam labiang mau mendet balai udah kedau kerpang ya kan ni ba kadan kam yang ngiru bangin ya Syam ya Joseph kamut uni unong sensyar kemalong ni mo to ka basau kadkhot ka basau Juda upen pau da kabu ong be halau jong khpa lada pha yu para jongi ringkat bat ni ngin le hiar bat ngin thit jingbam Hendrai lada men om pha yu ngin om le hiar namba uta ubriul ong phin om yu isu ya ka khmat jonga lemda pidon balau para ringkat bat phi te kani kajing yakran hang ni i kumba kamdon kajing burom ne ka khamlong kalong ka kham namar ba hangi kasi ngidon ki kentin dan burom ke bangi ya kran ya phakitin bla ki bahaswa ki jungi Tadi hang ni pade long kamdan ka kentien karpat ne kentien sawret kai yu pa kran ta kai long hakar kom perkhat jungi kum khasi kai ten rei long umla len pade long kar kom ya kran ha ka to kapor ha ka bai dei bat ki bahaswa ni bat ki badang reta kila bandon ka tu kat ni ki balong ki kentin ki bangi song bakilong ki badon akor Tandai hateng pada kidon ki kentin ki ba yangi kala balong ka ba tandai haki pada kalong kam lele ti kata te kalong kor kom syong long je ki kentin kan ki ba hang ni ngi ba kumba Juda kham long halor ya Jacob da ka pun kam men la ni me tandai kani pada ka di ke kentin ke ba nyokor
ya ukpa ubalong halor ya kajing kesem kan. Piang kumno pastor ujuda ukamlong halor ujakop. Sisin perkat te dah kajing Ya kikentin ya mo kikentin penan ho. Tila da hukum kani dekat bersama. kalau nak kum subuh lada kum ngan keren ya para jonga ba khamapo jonga la ne persa jonga mapo jonga mon an khamlong kentek. Hoi long ka khamsuk tu long lada memle kani. Suk am. Temtai ki bahaswa ki jungi sibuk mi pa long lada memle kani. Kalau ngagi kasi ka e ba. Ka tak wa tenrei long kani pada kalau kani juda tu ong bederek ipa yu jokop lada phim ai lalu na bot wi kentin ai lada phim ai Benjamin bandai bangi nganom let. Nama bo tu beri ula ong lada phim wan lam bo para jong phi nganum phinum yo so banyak kendo ingi. Kalau hatar kom duk lan kat kat kum ngani khana. Telong ka e ke ba mot banwara hani kalong ba nginum ong ba ni ba ujuda uyakren kumakren to met elo jong kpala ni umnyo yakran ku kpa. Elo jong ya ujakop bolong kpa jong ugan. Andai kani kalong kajing nyokor ya utau bolong halor kan. Kumbang yakren mangi ya ublei. Ya ublei kasuk ini buat ong me. Banyak ong pi. So kata kadi ka benta ka ba syumi hang ni mo ka ba yakran. Tenrei le ka ba sya hang ni kalong ba ujuda hi uyang ya ka ban keren. Halor jong katai ka jing ong jong utayu nang sensar Egypt. Baldam don u Benjamin bat ki kinum tere ya ka ban dai. Ti long halor jong kanong rimba ada dai banit hit ko hab banyak kendu ba ya Joseph. Klaim ya kendu Joseph ko num long kayo ka. Tadi halor jong kata kanong rimba kumba la klei ya ka jutang na basdang. Anong ni da kentin jutang na marba ka jing bu Yusimian nanti kalong ban pensisya bakim de kinang sentian.